Tongin yasngam ya ke ke ba U Madiah Laloo udan ban ong halor ke jingdawa jong ke VPP ban yo sao pheu hanyo persen ha ke tung kam tung jam hapo ke jala Meghalaya jongi. Ke ri kasi bat jentia kinjin lele kemen shibun bat ban yai perto junam ya ke VPP ke badon ke jing sngew khia ya ke jait ban reu u hanyo trem. Lada kala ban pen mi bat pen yo ya ka reservation policy ka ba sao pheu hanyo person kasi bat jentia bat ne kumjo sao pheu person ya ki parlong garo. Henry hakajo kapor ngidon kata ka democratic right ban bo ka to ka ne ki jingkali halor u number hanyo. Ka poin ka banungkong nangno ka VPP kan klau ya u number hanyo. Point baar hato kan klau na ki general category ki bayo menta khatsan person. Point balai ne khandiat na ki SC but OBC but khandiat na ki general category. Wat ki neru da lay kin ampadang ban sha on na ka arpel person sha ka khatlai person. Point basaw ne ban klau sandon na ki perlok garo kat hado bakin hierno satang lai phulai person ka ba dalai ru kin ampadang bat ka bomla ban long kumta point ka basan bat ka bakhado ne hato ka VPP kan lek pan sandon sha ka high court ne supreme court ya ka sao phau hanyo person based on population ha ka bangi tip lupa ba ka supreme court ha ukhat han reu November shi hajar khandai spa khandai phau ar kalap tha lupa ba ya ka reservation policy de ban long ban tang sao per person ban ganjia ayu lada ka supreme court ka ba hapan pen ya baro ki states hapo ri India kammon jor bat kan pha scrap no sandon ya ka phra per person bat tha bandon satang san per person lada kanjia kumta te ka jingdo nong ka bakraw bha ya ka jalahi baro ko we bat kham tam ya ki paralong garo ni ki paidbah ki badang duna ka jing shampang ni don ko hong ban pan jing pynshai na ka VPP ka baju pynshai na ka por ba ha ka no ka norim la ban yo sao pho hanyo person ban shu ong shu up ben anda sanshar upra bat anda ka sanshar la dala ban yo sao pho hanyo person baro ngine shat yekamen Henry la dangim yo pan ya uta u sao pho hanyo person hato kanjia ayu hato amde la shu thok ya upai ba lane shu ai ka false home ka bomla ban pen orlong shu U Madiah Laloo ulaban ram da ka boong la da ka VPP ka don ka nongrim halor ka population bat ya uta u magic number henyo ngidawa ba kan sngaw ba ban pynshai paidbah khnang bengin sa ha ko dom manno ban kwa la dala ban yo sao phau henyo person Henry nangno unwan number ba henyo kan ne ka dei ka jingkali ka bangi kwa bantim la pen kun U Madiah Laloo